Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ko para, ïa phi u la pynim mynba phi long kiba ïap na ka daw jong ka jingpalat bad ki pop, ha kiba phi la ju ïaid mynno mynno, da kaba bud ïa ka rukom jong kane ka pyrthei, da kaba bud ïa u nongsynshar jong ka bor jong ka haw haw, uta u mynsiem uba mynta kumne u trei ha ki khun jong ka jingtang sneng. Hapdeng kine ngi baroh ngi la ju im mynno mynno ha ki jingbrai ka doh jong ngi, da kaba bud ïa ki jingkwah jong ka met bad ka jingpyrkhat. Bad kumta ngi la long na ka tynrai ki khun jong ka jingbitar, kumba long kiwei pat ki briew. Hynrei U Blei uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit bakhraw da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la ïap da ki pop jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa phi, bad u la pynmihpat ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi ryngkat bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Ba kumta ha ki juk ki ban wan un ïoh ban pyni ïa ka spah bah jong ka jingaiei jong u ha ka jingsbun ïa ngi ha U Khrist Jisu. Namar ka jingaiei la pynim ïa phi lyngba ka jingngeit, bad kane kam long ka jingleh jong phi, ka long ka jingai U Blei. Kam dei namar ki kam, ïoh don mano mano u ban kop sarong. Namar ngi long ka mati jong u ba la thaw ha U Khrist Jisu na ka bynta ki kam babha, kiba U Blei u la pynkhreh lypa khnang ba ngin dup im ha ki. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot 13 haduh ba 21. Ha kata ka por, uwei na u paidbah u la ong ha U Jisu, Ko Nonghikai, to ong seh ha u hynmen jong nga ban ïa bynta bad nga ïa ka jingïoh pateng. U Jisu u la jubab ïa u, Ko Rangbah, mano ba la thung ïa nga ban long u nongbishar ne u nongpynsam bynta hapdeng jong phi arngut? Nangta u la ong ha ki baroh, To husiar bad to kiar na ki jait jingkhwan lalot baroh, namar ka jingim jong u briew kam shong satia ha ka jingpahuh pahai jong ka spah ka phew jong u. Nangta u la ïathuh ha ki kane ka pharshi, u ong, Ka lyngkha jong uwei u riewspah ka la sei soh kyrhai, bad u la pyrkhat ha lade, Ngan leh kumno, namar ngam don jaka ban lum ïa u soh jong nga. Te u la ong, Ngan leh da kumne, ngan pynpra ïa ki thiar jong nga, bad ngan tei da kiba kham heh, bad ngan buh hangta ïa u kew jong nga baroh bad kiwei pat ki mar ki mata jong nga. Nangta ngan ong ha ki mynsiem jong nga, Ko mynsiem, pha don lut baroh katba donkam na ka bynta bun snem. To leh sahuh, to bam, to dih, to leh sngewbha. Hynrei U Blei u la ong ha u, Ko bieit, mynta hi ka miet yn shim noh na phi ïa ka mynsiem jong phi. Te kiei kiei kiba phi la kynshew kin long ki jongno? Kumta un long uta uba la kynshew spah na ka bynta ïa lade, bad u bym riewspah ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai.